Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ki Pulit Jong West Gente Hills District, kila kem yo para jong I love you talang, u meban talang, baju sanbun dekhar, halor ke jingkeno bagi degi badon keti ban Pynïap yo Pynkhreh Surong, u bala arp khandai snem kerta. Ya kamet jong Pynkhreh Surong, u basa ha kasnong min sengat West Gente Hills District. Ki Pulit kila yo tam na kawe ke klau ka baha papo ke Mauring Kereng Police Station, East Khasi Hills District. Yo meban talang u bala arp hoi snem kerta, Ki Pulit kila yo kem na la dem tring. Kat bayu sambun dekhar u bala arp nyo snem kerta, Ki Pulit kila yo kem na kasnong wa ejer. Hakajing toket kini ki arnut kila pla bagi don keti ban Pynïap yo Pynkhreh Surong bat kila Ïalam ru Ki Pulit saka klau ka ba kila berat ya kamet yap jong Pynkhreh Surong. Ban shimti no ya kamet bat ban le ya postmortem bat kiwi de gijing don kam Jong ka an. Ka khubor ka bayo ulum ni Ki Pulit ka itu bo Pynkhreh Surong ulaja rangai na layeng na du ka khatwei trek uluber arjar arhulai ringkat ba ka kali Mahindra pick up ka ba udang sudap thi thamai bat hakabai dei ba kani ki bahiyeng kila mudui dari ijahar hanartiang police station. Baik Pak sahabat. Sebelah sini. Hai sudah. Sama riak oi. Sium support. Riak tu. Oi. Ha? Ini dah hai mas. Ha? Tai. Tai benar. Mana? Umpan kudu deh. Tumuna lah yang ojen.